To u rangbah uba ong beit ba ngan ai ka jaka 1000 ekar em. Leit shim ïa ka jaka jong u. Phi sorkar MDA em, NPP, kumba phi la pyni social media ba uto u rangbah u kular ban ai ei ïa ka jaka ha sha phi ka sorkar NPP em. Shim ïa kato ka jaka. Wat leh kata eh u Lum Pongdeng, namar u Lum Pongdeng u dei ka dei ka jaka jong ki paidbah. Tang jong nga 1000 shnong, shnong. Ki dei kane pynbaw. Hynrei bha ba shim noh ïa kato ka jaka jong uto u briew u la pynshai social media mo. Ba kyrshan ïa phi sha ban buh ïa ka spa. U ong hi ruh ban ai ei syndon. U ong ban ai ei te. Te nga mynjur ïa ka jingkren jong une u briew uba support ïa ka rai jong Prestone Tynsong bad u Conrad Sangma. Tang ba une u briew u don khun ne ym don khun nga ngam tip. Tang ba tang shu ktah ïa ka jaka jong ki paidbah un balang, une u briew un ïap mo. Une u briew un ïap. Namar balei? Lada u ai jaka la jong te ka biang. Um ïoh ei ei na ka jingseng jong sorkar. Sngap shuwa te, sngap shuwa Baduh. Sngap shuwa Baduh. Sngap shuwa. Lada une u briew u shu kren tang ban pynbiej kai ïa ki paidbah jong ka jylla Meghalaya em. Lada kam ktah ïa ka khyndew ka shyiap jong u em. Stot. Phi shu kren tang ban pynbiej em. Ngan leh da ka live video leh. Ïa me stot. Ïa me stot ba ong ba men ai ei ïa ka jaka sha ka sorkar Meghalaya em. 1000 ekar em, ïa me stot. Ngan sa wan ryngkat bad ki cameraman em ban shim interview ïa me. Ka jaka jong me ngin ïa thew leh na khlieh sha kjat, na kadiang sha kamon, na mihngi sha sepngi ngin sa thew. 1000 ekar men sa ai ei. Ban ïathoh ïatar bad nga u YouTuber ryngkat ka sorkar MDA em, bym donkam ban siew ei ei ruh tang shi piah ïa kane ka jaka jong me. Stot. Ngin sa leh haduh katta em, mem dei ban sngewmong, namar balei nga nga dei YouTuber nga la ïohi kato ka video ka jong me ba me kren nang ang, ba men ai ei 1000 ekar ne, ngan sa peit kata ka por. Ka tnga jong me ruh ka nang pdiang ne em ïa me, ki khun jong me ruh ki nang pdiang ne em ïa me, ki kur jong me ruh ki nang pdiang ne em ïa me, ki pyrsa jong me ruh ki nang pdiang ne em ïa me, ngan sa peit kata ka por. Ngan sa peit ha kata ka por. Pha kwah leh dalal palat, pha kwah ïoh nong palat. Ha kata ka por em, phan sa sngewthuh ïa ka jingsaja la jong tder. Ha? Pha pynbiej man man ka por ïa ki paidbah Meghalaya. Nga nga dei YouTuber tder ngan leh beit da ka live video. Pha tang shu thok tak nei. Ba nga la kren, shisien ba nga la kren, la kren. Me ruh shisien ba me la kren, me dei ban kren leh. Wat pyndonkam bakla ïa social media stot. Tang ban mynmyntoi ma me leh shimet. Me ong em ban ai ei kato ka jaka jong me 1000 ekar. Me dei ban kubur ïa kaba me la kren, ynda nga nga la wan kato ka jaka. Kaei kaba nga nga la ïohi ba me la kular ban ai ei ïa ka jylla Meghalaya, ïa ka sorkar Meghalaya 1000 ekar. Me dei ban ai. Lada mem ai em tder, lada mem ai em tder. Ngan sa wan jaka jong me em. Me dei uei ruh nga ngam tip. Tang ba me dei ban ai ka sorkar Meghalaya 1000 ekar ban thaw ïa kato ka five star hotel lane kato jaka ïaleh kusbi ïa ka met. Ba ki samla kynthei baroh khoit kiba leit shato, ki kmie ki kpa ruh ki mon kyntait ïa la ki jong ki khun. Kiba leit shato ai kyntait beit. Ai kin ïap na bynta jong ki. Wat ju kheiñ na bynta ka dustur, wat ju kheiñ na bynta ka jaitbynriew. Kito kiba leit sha ka five star hotel lane kiba leit sha kato ka spa, ki la dei lypa ki briew ba ïap. Namar ki bieit spa, lane ki bieit tyngka. Te kheiñ beit ba la ïap, na nga u khun la jong ruh da ki bieit spa, nga kheiñ ïap beit. Khun shynrang ne kynthei nga hikai kata ka dur. Shisien ba phi sa lah jingsneng jong nga, bad jong i mei jong phi, phi la ïap na bynta jong ngi, leh katba phi mon, ym lei lei. Nga te wan kylli ki briew ong dei khun jong phi, ong ym dei re.